khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Hill State People's Democratic Party, u Bah K P Pangyang, u la ong ba kum ka seng kaba la shakri da ki phew tylli ki snem, ka la ïoh ruh ban don bynta bad ki nongsohïong ban shakri lyngba ka jingsei ki nongmihkhmat naduh ki snem kiba mynshuwa. U Bah Pangyang u la pynpaw ïa kane haba kylli ïa u halor ka jingïakhun ka HSPDP ha kane ka election ha Sohiong constituency, lyngba u kyrtong u Bah Sandondor Ryntathiang. U la ong ba kano kano ka ïing kaba shah ïeh khunswet kam dei kaba suk, bad ym nud ban shu kop ïa ka jingkhlaiñ, hynrei ka seng ka leit sha ki paidbah nongsohïong da ka jingsngewrit. U la ong ba ka HSPDP ka la don bynta bha bad ki paidbah ka Sohiong constituency ha ka jingai jingshakri. U Bah Pangyang u la ong ba ki matti ka HSPDP ki la don bun bha lyngba ki nongmihkhmat kiba la lah ban sei naduh ka por u Maheh HDR Lyngdoh, bad hadien kane ka HSPDP ka la sei biang ïa u Bah Samlin Malniang. U la ong ba ki lah ban don kiba ong ba ka jingjop ka dei na ka daw shimet jong uta uba shah jied kum u MLA, hynrei ka seng ruh ka don la ka jong ka bynta. U la ong na pdeng kiba ïakhun ha kane ka election dei tang ka HSPDP bad ka Congress kiba la don bynta ban sei MLA na Sohiong. Shuh shuh u Bah Pangyang u la ong ba ka HSPDP ka don lypa ki mat kiba la ju ïakren khamtam ka jingangnud ban ïoh la ka jong ka jylla da kaba ïakhlad da kaba suk bad ki paralok Garo. Bad ïa kane ka mat la dawa lang bad ka Garo Hills State Demand Committee, bad kan sa don ka por ba yn sa ïoh la ka jong ka jylla Khasi Jaintia bad ka jylla Garo. Ha ka por kaba kyrkieh palat. Namar ba unfortunately ka long ba i duh noh ïa u MLA u dei u sitting ba jop hi na ka HSPDP bad MDC bad MLA. Bah Samlin ïa kata balei ngin ïa shai mo. Te to tip ba ngi kren ïa ka jingshisha ba kano kano ka ïing haba la shah ïeh noh khunswet kynsan ha ka kmie u kpa. Te ban ong ba ngin kren shlur ma ngi ong ka dei ka party kaba khlaiñ hangta, ngim sngewdei. Ka party ba la shah ïeh u MLA uba la pynjop ma ngi ka long kaba dei. Te ngi ngi leit tang da ka jingsngewrit bad ha ka nongrim ban pynneh ïa ka identity jong ka party kaba la pynmih bun ngut ki MLA na katu ka constituency. Ngim lah ban len i Bah Heh Don iba la khlad noh ruh la jop ïa ngi arsien ruh lai sien na bakla mo. Bad shuwa kata ki la don ki MLA hangtu ka history ka ïohi kumta hi. Bad last ma kane MDC bad MLA ruh la pynmih ma ngi na ka party jong ngi. Te hynrei namar ba ngi shah ïeh kumta, te ngi don uwei u samla u Sandondor Ryntathiang uba ngi la shu pynmih ba kum ka party eh balei ngin ym pyneh rngiew ïa ka party haba phi don phi ki samla. Te na kata ka daw ngi sa field kum uwei na ki candidate jong ka party ïa i Bah Sandondor. Te mynta ngi ïeh ha ka jingstad jong ki paidbah jong ka constituency. La ka dang sngew ne em ïa ngi kum ka party kaba la pynjop ïa ki ba ki kam baroh kiba ma ngi kum ka party ngi la leh lyngba ki nongmihkhmat kiba ngi la pynjop ma ngi. Ko ki nong Sohiong ki dei ban tip ba ki matti jong ka HSPDP ki la don bun bah hapoh ka constituency hangtu. Hynrei namar ka jingshah ïeh noh ha uta u nongmihkhmat lane ki MLA ki jong ngi, te ngi sngewsih ïa kane. Te wat la katta ruh ngi kyrmen ba ngin sdang biang ïa ka mission jong ngi kum party ba ngi kwah ban pynkhlaiñ pat ïa ka party, ngi kwah ban sei pat ïa ki nongïalam jong ka party na kane ka constituency kiban ïaineh, kiban ïaishah bad ngi. Te na kata ka daw ngi sa buh ïa une u samla ban ïaleh ïa kane ka election. Kata ka dei ka jingsngew ka jong ngi ïa mynta hi hapoh ka Sohiong constituency. Party kaba la rim bad kaba ju ïai pyrta ha paidbah. Ngi ïeng skhem halor ka nongrim lane ka manifesto kaba ngi don. Bad ka manifesto jong ngi kam long shuh kaba thymmai ki paidbah jong ngi ka jylla ka jong ngi. Ka jingïai bat ban pynneh ïa ka riti dustur, ïa ka ktien ka thylliej, ïa ka hok long trai man trai. Bad ngi don ki issue ruh ban ong ba ka la dei ka por ïa ngi kum ka party, ngi don ïa ka Khasi Jaintia State demand kaba ngi treilang mynta bad ka Garoland State Demand Committee ba kan don ka por ha kaba kine ki artylli ki jaitbynriew kin ïakhlad da kaba suk. Khnang ba kita ki jingangnud jong ngi, khnang ba kata ka jingkhmih lynti ka jong ngi ban ithuh ïa lade ha ka ri India ba ïar, ban ïoh ïa ki hok jong ngi hapoh ka jylla kaba ngin thaw la ka jong jong ka jylla. Kine ki long kine issue kiba ngi la don lypa naduh mynno mynno bad haduh mynta ngi ïai skhem ïa ki issue kiba ngi kum ka party ngi don. Bad ha kajuh ka por lada ki pynjop ïa ngi ïa ki nongmihkhmat kiba ngi buh kum ki candidate, kumba ngi la leh mynta ha kine 5 snem hapoh Sohiong lyngba u Bah Sam, nga ngeit skhem ba kita baroh kiba ka party ka contribute lyngba ki nongmihkhmat ngi la leh kaba bha tam. Te lada mynta une u Bah Samlin u ong ïa ngi ba kine baroh dei ka bor jong nga, te sa pyrkhat phi ki paidbah ba hato lada kata ka party ka pynjop bad ka party ka ailad ban long ki MLA ne ki minister, hato lah mo ban develop ïa kata ka constituency? Te kita ki dei ki jingai ba kordor. Ha ka por ba jop jong i Bah HDR Lyngdoh, nga tip ha kato ka por ka form ka Congress ka party, mo, ki long ki minister. I mih na ka daw ba i kwah ban long minister, ban render ïa ka service jong ki nong Sohiong na ka bynta ban ïoh ha ka kam minister. Ma u ruh u la ai ka jingshakri kumta. Te mynta ka shong ha ka jingstad, nga ong mynne, ka shong ha ka jingïohi kaba kham bha jong ki nong Sohiong. Te hynrei ka party te ïa uno uno ba ma ki ki ju buh, ngi la ju ai ki tiket. Bad haba ngi ai ki tiket ki la pynjop hi ruh. Bad haba ki la pynjop bad ki la ai ruh ka jingshakri hi ruh. Kata ka dei ka mission kaba ka party ka la deliver ha Sohiong. Ngi don hangto ka HSPDP, ngi don ka UDP, ngi don ka Congress, ngi don ka TMC, bad ngi don ruh ka NPP. Te hynrei ha ka jingïohi ka jong nga hi ka long ba baroh ngi don ha kajuh ka partners ma kane ruh. Kaei kaba ma ngi kum ka HSPDP ka la ïalam hapoh ka Sohiong constituency lyngba kane ka term kaba la dep ka long ba ngi pynmih ïa uno uno u candidate ba lada u jop, ngi shai kum ka sngi ba uta u MLA u jong ki, namar ka jingdonkam jong ki paidbah ban ïoh ïa ka jingroi jingpar, te ngi buh ruh ka jingïakren ba shai ba kin long hi ki ban ïatreilang bad kane ka sorkar. Kata ka mut ngi la shai lypa mo. Te ban ong mynta ba em namar ba ka ïalam ka NPP mo, ka ïalam ka NPP ngin ai noh ïa kata ka mandate jong ki sha ka NPP. Te nga sngewthuh shai ba ki nong Sohiong hi baroh shi katta ki dang kham jied tang ïa ki artylli ki party. Kaba nyngkong eh ki la jied ïa ka HSPDP, hadien ki jied ïa ka Congress, hadien kata ki jied ïa ka HSPDP biang. Te nga ngeit mynta ruh ka don ka jingstad ka jong ki hi ba kin jied ïa kine ki party kiba ma ngi kum ka party ngi la ïoh mad ïa ka jingjop na ki ruh kaba la ai ïa kata ka jingshakri lane ka contribution jong ngi kum ka party lyngba ki nongmihkhmat ki jong ki ba ki don ha ka sorkar. Ïa kata ngi la leh. Te ka la dei ka por ïa ki ruh nga ngeit ba kin sngew ïa kata, ïa kaei kaba ma ngi ka party ngi la pdiang ïa ka jingkwah jong ki paidbah. Bad ki ruh ki la ïoh mad ïa ka jingshakri jong ngi, ba ka leh ka party jong ngi. Te na kata ka daw ngi sngew ba kum ka party HSPDP ka dei ka hok ïa ki ba kin sngew ïa ka party HSPDP, kaba dei ka party regional kaba rim tam bad kaba ngi la ju pynmih shibun eh ki nongïalam, shibun eh ki MLA, shibun eh ki MDC ïa ka constituency. Kata ka dei ka jingsngew ka jong nga lada ngi kheiñ ha ka jingïalynti jong kine ki phew snem ki la leit noh. Ka party jong ngi ka la leh kaba bha tam na ka jong ki. Ka jingkwah jong ki paidbah baroh shi katta la lei te ka long ba ka la dei ka por ban ailad ïa ki party rilum ban synshar. Bad kata ka dei hi ka jingïakhih kaba haduh kine ki sngi ngi ïohi hapoh ka, khamtam ha ka Ri Khasi Jaiñtia. Te mynta phi khmih lynti ïa kiba bun bah ki jingdawa jong kane ka jylla. Khamtam eh kaba ki paidbah jong ka jaitbynriew jong ngi mynta ki kwah. Ki la dei ban sngewthuh shai ba lada phi ai ïa ki party kiba dei na kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia la jong, mo. Kin dei ma ki ki ban rah bad ki ban kren ïa ka issue kaba ka party ka la don lypa ka manifesto bad kaba ki paidbah ki khmih lynti. Te lada phim ai ïa ngi ki party rilum, kaba mut ba kata te kaba mut ba da u paidbah hi kein um kwah ban pynurlong ïa ki jingthmu ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka don shakhmat. Kiba bun bah ki jingthmu phi tip, bun bah ki jingïakhih mynta phi tip, kiba bun bah ki jingdawa mynta phi tip. Te phi khmih lynti ba kaei, mano, mo, kiba ïeng ïa kata. Te ka HSPDP lei lei ka haduh ba ong ba na ka bynta ka jingbhalang jong baroh ka jaitbynriew Khasi Pnar. Wat ïa ka Khasi Jaiñtia State ngi la raise ïa kane haduh Parliament, haduh Delhi, haduh Garo Hills ngi leit. Te dei pat ngin nang ong kaba kham bha ban ïa kata ki issue kaba baroh ki don lang hajuh. Ki don pat kiba pynsngewthuh bakla ki ong ba ban ïa ba vote ïa kine ki party barit, vote beit ïa ki party baheh. Te kumno phin pynshai? Nga kwah ban kylli tang kumne. Hato don ne em ki issue ha ka manifesto jong kita ki party kiba heh ba te phi leit ba ki ka long beit te kata ka jingthmu. Pyni ngi ïa kata. Mo. Pyni ïa ngi ka party HSPDP ba don ne em ki issue kiba ki national party ki la buh in the public domain ba ïa kata ka jingangnud jingpaidbah ka long beit, ka ïoh beit. Kata ka dei ka jingpynshai jong nga. Pyni ïa ngi. Hangno la thoh ha ka manifesto jong ki na ka bynta kata ka hok kaba ka jingmut jong ngi ka khmih lynti bad ka don ka jingkren ban ïoh. Kdew ïa ngi ïa kata ka. Nga tharai kata ka beit bha lyngba ka party ki national. Ba ki paidbah ong da leit sha kata ka national ngi ïoh beit. Ba ïa ngi ruh pyni ïa kata khnang ba ngi ruh ngin ïa sngewthuh kham bha ïa kata. Ba lehse ma ngi ruh ngin ïa trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Nga tharai kata ka la biang ïa phi ban sngewthuh mo.